CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. General Secretary Blashong Thatno ka Khasi Student Union usamla Donald V Thaba ubri du khot beruno ilam Bashir Ham ka KSU ubla Shakri ka ribar ka Jai Pendriu apu South Ligisnam lingba ka KSU haki apu South Ligisnam bu don hak KSU usamla Donald Laong bu yo shibun ki jingi kai ki bu la ban sandor yala die haki bun ba ki liang ha ka jingim usama Donald Laong basua ban benshet ka kam kom kinoilam laju perang bat betin lenti kinoilam ka KSU de kinoilam ki berim bat menta ka gentiru ulong ba kinoilam ki ban sa shimti thamai no kata naduk presiden usama Raymond Kharjana General Secretary usama Ruben Najjar baru Vice President usama Kemen Sanmit kini kinoilam ki baga KSU kala perang janai bah bat ki baga CEC kala ibet ban benshet haki ya gani kelingkor ke bakia bakin pet ke jing jong jai pendriu om tang hang ni hajala jongi henry ke leng joka bakidan ke jai pendriu jongi ulong bagi KSU kedan ke jing shania bat ke jing scam bakini kena ilam kinla ban pentulun ya ki kam jong ke KSU bakin long kena ilam ke start bat ke bachelor jing so thak ka jonga nyapo ka seng kasi student union ke dai lamar ba kala shakri la bun teli islam ya ka jai pendriu lung ba ka KSU de la ba arab south nem ngal along du khat chunga KSU dengan kalmau kendiang hi por gi ba ngang rong KSU nu kong du por warang le class 12 of 2002 bat nu por ka jing ya lenti jonga lo ka seng alamat sibun ki jing kai ngai isha ba ka seng hi along kum ka islam ka ba aji kai om tang kum nu ban shakri ka ri ka jai pendriu rei ka panwandur ya ka jing pelong disiplin ru ya kajing im kejonga habang phai hagi babun kiliang padin le kan ni kada ba pasim ya rai bang hab dan hab shakri be ya kajing indrio lengba ka shatri jong ka KSU but house them ar hajar pra kadan ke election jong ka KSU Central Executive Council ngakhlem mission bentah ka tuga election rei ka sipoterik banai risau ar hajar pra pada bayo ka wi city naka body ke thamai jong Central Executive Council ke bah tu por la elam dei ba Samuel Bijarwa kami president but iba Hamlet Dolling kami general secretary but ngelayo ka city ni general secretary ha ka ba ila terwa yang ba ngan dan lang no apa Central Executive Council kum assistant publicity secretary but kila ong ru ba la piliang ye gani ke jing terwa CC subhabon ban meeting ha kata singi ban ngaru la pediang ya kata ka lengkor ke bakya ke bah tu kapor ngasu ting ngasu smith banong bang hablong nong elam juga Central Executive Council nomor ba nong elam juga Central Executive Council hapik be ya cek mendri ko jungi om tang hang ni po bri no trap ndrai hamal lagi caka bagi paradok parsnam jini bidan kitrei lani kipuli pateng isngogum ngasngog mengamla bakit ya lengkor ndrai ngau toh kan persang banaba kal arung ka sisi ka compare susu banyak ka bang along kum member ki we kita nak terekam nomor ha ka sisi hi ka bor jabi hi ka haban terekam susu pat ka jing slur ka jing IT map ban sim ki hablong rengkat nomor ba ni sutu ba por bingidan ka sisi hi haban sim kira ki ba bunjat ki ba dei bat ki mat ki jura jung jai indriu ba play ila bun tili ki jing ki ba ka nga ko mudukhat na lai kayo pan mat ka de ke ambus sagri ki uranium ka ILP ka CE but muta ter gibun ki jingi ki nga sutu hi bukum ka CEC hi ba baro hi ki dukhat ki shania ba ka CEC ban ka CEC ka long ka jingi kai ba kai ye pi yang bangan long gum taw nong alam bangam dei ban artatin ban dei ban sim nam dei ban sim ginu kirai ka jikir ki lan ka jing klut lan ka jing dom ring di ba perkhat ni ban perthau swa hatu kani in the long run bang ketin pareng kan mentoy kan yarap ne am ha kani ka jingang nut ke jingi ki ke jongi bat ka jing ya ti ke jonga adin bangalong assistant publicity secretary ngalai kun ya kapus education secretary ha usnam ar hajar khala but ngala sajid kum education secretary ngala job election
ban ngala beteng ya ni ka post education secretary bangalap hiru ba akan ni ka ba ngadon akan ni ka post ngai ba kapuli kaputi yang ni apo jela jungi kalau kondrom kendram hodo kata infrastruktur di duna ba war hasor ngi di duna dan ni legislation ng kondong na kaliang education sel ngilap ba teng school teng bisulong tang kanam ba di classrooms kimbiang gidong ikai kimbiang infrastruktur hi bro koi kambiang bat gila mat sibun teligi jingya lenti hakan urukam bandawai kata ka quality of education hakan ni jela ka jungi mengilayo ban mar yu tu jingya huri hura habaka deka CMJ University ka klasa di recognize bau governor klabi tu su ya ka bakaniru kala hikai kala bertelenti hakan urukam habangin pej ya ka puli ka puti na kalian ka isu hakabangi ngimdan kata kabor ngimdan kata tiar kuno banwan ra ya kata kajengken tiu hakalian ka puli puti nrenya ban sumi asurap hab sumi mandawa ban samit ke memorandum bat kijing ajing mut bat kumta ter bar ngalabat ya kani ka pos kembasan snem ba hausna arhajar nyau bat ngalayakun ngalatu benyakun ya ka pos general secretary hindrai hakapor ba ile ya ka scrutiny pada ngasyam ba temdan menur ba yakun persayanga tinggal asajid uncontested barhadu license laiwat ngala sajid tunggu general secretary jong seng uncontested but banlong general secretary hi kedi ngilong nong ngalam ba khmat do ban kikam kijam hi jong seng ke jingyak be jingyak ti adu kikot kisla adu kitna terekam kata ka jinglong disiplin kata ka gaji ke mengan ongat ba gaji penyak be renti ka seng kawan ka agal kor jong general secretary aga bau haban penbit biang kikot kisla jing tho jing tar ki janong sadang haban kan mau haban le makani ru kalong ka khia habat ngam sem nang kabar bang sim ning kong hausam arjakan nyu ngam sem nang khia por mit nomor ba kadon kata kaya jingting atau nganla ne ngamla ya ke ga baginong elam ibalalik muswa kila atau ngadon ne ngamdon kata capacity kumati ndrei ngasim ya kani ru bakalong kum ka challenge kum persang katla kajai bawa nganam la manlong kum kinong elam barim yo lesi nganam la manlong kum kinong elam ki batmaru ki ba ngai i bagalong ki batbit ba do kata kata bang lai ndrei lang batki ndrei kat ai bor ibang adon ngai ele ka persang kat bala but hadin kani lang baka jingya lenti ga jungi kum ki nong elam ki bala kham i karta ni la syamba dengan pais kini ginong kini ginong kit kam gibat mai kam tam gini laingot ki bala sajid uncontested kini kide ki ba ngilai train do muswa ngilai kai ngila betin lenti ki kuma mangir ni sa ngi kai sa betin lenti ki nong elam ki muswa ngir ngilai kai ngila betin lenti ngi kai bun ngut ndrei ni ibit kasi si hi beroi ka ibit pada ki kat tu kan ningut panlong nong elam bat ngabu ka jing sania ka betli ba hakani ka body ka ban sawan mentah isu kamtam apa ka jingalam jung samla Raymond Harjana ku president samla penkemen lang sanmit ku vice president samla Ruben Anderson Najar ku general secretary nangis scam ba mati kin pendon kam ya kata ka sap ka pong ka jungki kata ka slur ka jungki ya kata ka bor jabi ka jungki bormet ka jungki bersakri ya gari ba ka mendrio deng ba ka ki isu nangis scam ba kini laingot hiru kinong kita gilai tili ki mau bersih ki ban pentesong ban penteli ya ka ikhtana terekam gi khot gi per gi badan hakaleng ga bri nyotra bolbat sabar ga bri nyotra pan ngange scam balung ba ka jingelam ke bastat ga jungkini ke baslur ga jungkini ru ba kimat ki jura ki ba ki ban sawan bat ki badang sa pending ki badang sa tengru kin la ban le e ban long ki. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.